Mynta ka sngi nga poi, oh, khublei paralok ba ju peit ïa ki video jong nga. Te ngan pyni ïa phi mynta nga poi hangne ha parish Mawnianglah. Ka dei ka sien kaba nyngkong kaba nga poi ha kane ka parish. Te nga kwah ban pyni lang ïa ka parish, mat ki dang ïatrei, ki dang ïadon ka jingïatrei hangne hangtai. Kane mynta nga poi hangne ha gate ban rung. Katai ka dei ka skul Albira Higher Secondary School. Ka dei ka skul jong kane ka parish. Kane u mot sah jingkynmaw jong mano ine, i Reverend Father Virgil Albira, SDB. Arena Mawnianglah tu. Kane ka dur statue jong u Jisu. Kane pat ka dei ka ground, ka madan jong ka parish ma. Ba don program ei, parking kino kino ki jait kynja program. Kane ka madan. Katai pat dei ka kynja stage. Te katai shatai pat ka dei, katai dei ka football ground katai shatai. Ïa kane ka stage ma kaba ngi ïoh ma ngi, ka la ai, la buh sahnam da ka kyrteng jong i Father Antonio Buksiri Memorial Podium. Kata la dep ha ka 27, la plie ha ka 27 tarik bnai 10, 2024 snem. Kane ka dei kata ka stage buh sah jingkynmaw mynta i Father Antonio. Kane pat mynta nga pyni ïa phi ka dei ka madan football, tip madan futsal nga pat tip ha. Ngan peit ngan rung ta hapoh. Oh, ka dei ka madan football kajuh hi. Te mynta, oh, ki dang ïa, ka dang long ka jingïatrei. Kane ka madan football hangne. Oh, ki dang ïatrei shait shait. Tu. Kaba sah mynta ngan pyni ïa phi ka ïing mane jong ka parish Mawnianglah, peit hai hai. Ka jingitynnad hoi hoi. Kane dei ka ïing mane jong ka parish Mawnianglah. Dei ki thaiñ shane. Peit kaba itynnad hoi hoi. Peit, peit paralok. Kane ka dei ka ïing mane Katholik jong ngi, ki paid Khristan Katholik. Kane ka dei ka parish Mawnianglah. Mary Queen of Peace. Tu. Oh, kaba itynnad. Te to ka la poi shibakut hi kato ka jingpyni jong nga ïa phi kane ka parish, kumba nga poi nyngkong nga kwah pyni lang ïa phi se ki nongkyrshan jong nga. Te khublei shibun ba phi ïa peit. Te sngewbha nang ai biang, nang ïa share, ïa comment, khamtam ba phin ïa share ban ïoh, bad ban ïoh ka jingsubscribe. Ngan nang pyni shuh shuh ha kaba ïadei bad kine ki jingpoi jaka phylla jong nga. Khamtam bad kine ki kam ban wan jngoh ha kaba ïadei bad ki ïing mane Katholik jong ngi ha kane ka jylla ka jong ngi. Khublei shibun.